kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhun jong ki hati klaw ki badon kumbak handai tili kilawan kiu ha ulum yaw pau nong na Southwest Khas Hills District bat kila penjat lut ki marrem kum ki kwai ki tempau sensar ki diengkan bat wat ki yeng ki sem jong ki nong rem kat kum ki telong kubor bala yo lum la ya thu ba ki pat ba nong rep ringkat ki nong sensar snong jong ka than nong na kilaya per khat kerki na kabenta ban yada ki marrem da balet be ki handai ka bas ngosi kalong wat hadien de ki posngi kem shem lala ban be ki tolong kubor ki thuru ba mentale kini ki hati khlaw kila sedang ban be kala ki briu kani kala pensir bat penher mensi mi ki pat ba kham tam ki nong ram na mar kim nut shu ban let sha ki jakaram ha ka bay de bat kani ki bor sen charge nong kila de pente bon sien syakatanat wildlife bakin wan ban be ki hati khlaw handai hadu menta menne kila syukular kai bat pha apsa ki riu rang ba bat ki pat ba snong komta na kalyang ki nong rap ki kerpat ka sorkar bakin pen kan ria no kloy ki hati namar kan bu jing mai ki briu bat kan long ka jingdu nong ka bakraw ki nong rap lada kini ki hati kin nang yai sa ha kini ki jaka no ti fa tau fa ha ti mo no to yo no to lati de la no lati no to iwan rila ha si okay siêu cho nó là dòng khe ngina kaliang jong kirang ba nong sensasnong jong ka dong nong na area ngila bana ba ki wan kiu ki hati hang ne po ulum yo pau hang ne po nong na area te ngila lek pej rengkat bat ki parasnong parathau ngila ya khang snong bena lek pej kita ki hati ban be andre kila persang ban be ki hati namar ba kini ki hati kila de penjat ya ki lengkha bangi rep sensar mangi ya ki lengkha bangi rep ka rep kwai ru kila penjat ngimla su ban be ya kita ki hati namar ba ki lek persa awat yang ngiru nakilang jongi ki rangba snong ngila sem jenjar bat ngila ut hakmat jong ki bru ke bahalor ba kinlek kuno ban ya rap yangi bangila ban be no ya kini ki hati nang ni napo lum yo pau namar ba kila kajing penjat ya kilengkha jong kum kilengkha sensar mar mentale kala dei kapor bangin khet no sensar handai ha kajing wan jong kini ki hati kila penjat ya ki lengkha sensar jongi kajing jot kala long ka bakrau te nakata kadau ba ngi pentip saka kibor ki bahalor ba subha ban ai no kamkloi ki jingarap yangi ba ngila ban be no ya kini ki hati namar ba wajya ki breu kila nut ba kin yele persa yangi ki breu nalor ba kila de penjat ya kita kilengkha sensar jongi kilengkha ka jongi kwai te wajya ki ki sem ru kila de penjat hadu ya ki ying ki sem ba ki nongrep ki lebu kilengkha ki jongki te kila poi hadu da ki peutli ki long ying ba ki nongrep ki lebu haki lengkha jongki ki niki hati kila de penjat handai kawai kalong ka pasusi ba nakaliang jongi ki nong rep ngni apo than nong na area ngi mnut su ban lek ki lengkha namar ba ngidon ka jingma ya ki niki hati ta halor ka dei bangili asngu ba ka we lagi menteri jo ka snong nong na ni area nong na ibaro ka we pan nakaliang jongi baro ki than jo area nong na ibaro ka we jurang pa jo ka than nong na sengka bat ki pat nong rep ngile chong perkhat bat kumnu minle ban main be gini hati henry nakaliang jong ngile chim ya ka rai ya ka ba kumnu min wat glad di arab nak pha pan jing arab nak office of wildlife ti nakaliang jong ying la pentip sa ka wildlife office hari nakaliang jong ki gile ong yang ba ngin up pangin sawan pan kri ya kata jiwan jong ki jong gini hati ti nakaliang jong yi kum biru rang ba jong ka than area jong na ibar ko we nak pinong rep mila up menin kasni pagi orang sawan dari barok cisni ngila am dari kumsim lawan hadu ani kasni khidmat ke pemerintah tina kaliang jongi kum dipai nong rep
terpat jur balak nuru ide ban ai kloi jing arab yang ni mar ho nakaliang jung ngi la de pha la masjid chaga wildlife mereka jubab la ki gelong bangin soal mi rengkat bat yang soal ai jing arab ja kita kilang kha ke jot hendak kalian jung pai nong rep irian nong na ibar ko ngim sem kwa kita jing arab kata song bisa jong ki namar la tip sai ba kimla ban arab ya jing lut jing sab jung bar khot ka irian nong na ibar ko Rai bang kuat jing arab da kumno bekin be no yite hati. Namar na kaliang jung kumino re baru ko kena kelung mentak adai ka por bangin iput sensar lagi menut cuma lek salum. Nak tak kadau kerpat jur ya ka bor pati khmi ya ka ni ka. Ya kini merat klau kini hati gun ai le play jing arab yang i kena mi la ban lek cek di lengkha bang jurap ko iskata. Sokoi pat na kaliang jonggi ngila burom ya ka wildlife nama ki ong bagi wildlife ki ong gi wat nam penjot le penthut ya kini hati wat nam siat ya kaliang jonggi ko ngu ya ta ni sube baik ya ki hati ng semara ki gitar ben saw ri sile ta kamet thli kum di li be kal bagi li be kini hati pat yele ben ban ya pan be thong ya ni breu tan kata kada di kerpa ya ka sorkar lani ka departemen beripik ya kini hati subhab ni rap nak ploi Arab don kenu jing arab nak bomban si nak kaliang jung kum pai ba thai nong nai baro ko we dan kat bikin rep in sim no ekabor haladihi yak bangin set yap sundon yakini hati don kenu jing ujar persya ni no rep ni nak kaliang jing no rep gimdon jing 3 am sepangkan ni namar begila penjot kelong sepapalat